ku blaya pi baro ngade imarina kashnong trajonga de na laitera ban ngapriang sango bahaya pi baro shakanik channel jonga laitera roots menta kasngi ngadan ha kani nongbah Paris manwan petkai ya kani kawa kabahe bha kabala tip yaka kum kawa Sein kani kawa kalong kabakong san na kamenta nongshong jong ka Paris kum juru yaki nongwan jngoh kai prathai wat lada kani kawa makna ka tuid lamba ka nongbah ka babon bhagi briu henrei ka itynnad bat ka khot pat pitip balai ka khot kumni dei na kini kidaw ken kani kawa omsim la iya ka bakan tuid marway henrei ka shnong ka pynlong ya kinong shnong bakin don bynta ban sumar khot bat bakin yo jingmyntoi na kani kawa bat ngan sabatay ha kano ko rukom ki pynlong ya kani kawa ka khot ka ba itynnad bat ka ba ay jingmyntoi ya nongshong shnong haru jong kani kawa kite ya artli kikenro kajaka bakham hapo kishna kalantiya tang na kabenta ki briu bat tang na kabenta ki cycle kabenta bahajrong pat kishna ya ka lantiya ya ki briu bat ya ka surok na kabenta ki kali kani ka rut wa ka ai jingmyntoi yang ikipat ba pitip mangila ban wan shongkai pengat ha kani ka lantiya balashna khnang tang na kabenta ki pat ba nang ni ngilaban pet kaya kiniki han gibali kibajrong rendang piyo i makiro kidang bam jingbam kum babam pansndi manga nang ni narut wa ngila ruban yo i yakibriu baki shangkai sharum shaneng ha kilieng jongki oh pet tang mangi kibriu basyong pengat hang ni harut wa henrei kini sijur ki han rup yo i kiadam romantik hang ni ngila ruban shem yaki ben bat ki made di sha jong ki restaurant ha ka ba ki pat ba kila ban shong di sha pengat harut jong kani kawa namar pa kani kawa ka jrong ngal ajram ki kejat phi bayat shiat ngan shong that ha kani ka jaka bate yaki lieng pio i kani ka satinar ka bahe bha ngan bat triak ngahang ni yok ngasyuhap syapo kinong wan jngoh kai ha ka lieng pio i kibria ki penon kame kane kawa tang ban shong lieng henrei ban wan yat kai pengat ru ha rut jongka wat lada kasyet makna kasngi kibria ke juri tengen ha serngiu jong kini kidieng na kata kadaw kalong ke aka ka ba mentoi bah bantung yikiding harut jong kani kawa ngatharai kini kiding kikmen bah namar kim judu na pila ban yo iya kasaki paki he kiplung pat kipen itynnad ya kajaka tang kata henrei kipen khuid ro ya kal wat lada kibon makna kiyeng hasenda jong kani kawa kibria kim chupen tuid ya ki jaklia na kiyeng jong ki syapo jongka na kata kadaw kasakhut kashnong kabu ya kinong penkhut bat ya ki trok ru barit kumni ban sumar bat ban penne ya ki jingkhut jong kani kawa bat kirut jongka ani nga iting lempen ban ite ikong yo ihap syapo kashnong kayarap tang pan penkhut henrei kabu ru ya ki jingsngan ya ki pat ba nuksa kum kani kakali pulit pio i kabayat tuat bayok don kiriu kai ne kinong penkelumar shnong na kata kadaw kibriu kimting lada ki wanyat marway hang neru sa uway pat ujat nar bante ya kili da utalai kite hang ni kumni tang ba ngapat ngan pendan kam kum kaleng kenat barit pansyong kai ani smutenat pi akabe kata kal pengat ru ngas go biang tapi hang ni
Ali, nang buon ki ban ped. Kalong ro ka ba itynnad ban yo madon kini ki persentiu harut jong kani kawa. Pia kualet jingi. Ka kum kapung jingi ka bahe abaham deh. Tang bas niu bak pi kisya tang yakihan. Nganet persang la ka persang mo. Pi ngamnut. Nganet yang penslor ya la deh ha katai ka jaka. Pi tip kani kadai ka Kadai ka tiada pi. Kaba ki pat ba kila nongshong kani ka mau jingking ban pet kaya ki artis ki ba pen iya la ki jong kisap kum kinong ruai kinong shat kinong tem nong put ki magician bat kum ta ter kinong pet kai pat ki thap ti bravo kong Marina pinang ban tem bat ban ruai ka jing sisya nang pi tang bang isu thap kti pen slur yai. Oh, pet dang don shu pelang kita ki theater. Ngala ban yo yakini arngut ki kena samla ki badang draw ya kani kawa. Kat ba ki the ki brio pat harum ki dang ya persang ban ruai. Wan bat nga nyelet room ha ka apartment baret ha jonga. Tang bakarit palat pi tang kakti rum ha ka jingkang pi hang ni harut kawa dan tang ki theater ni ki persentiu rei ki ni ki museum ru ki bangila ban pet kai ru ya ki art ka itynnad kata kajaka hang ni ru kajaka bakam kerpang ali marewat ngan pe ni pi ngi don ha kano kajaka Pila ban yo kini ki riu temen ki shong pengat ha kani kapak. Bat kani kapak kadon ha kadau lenong. Ali bat nga ini let pet la ban yo ayu nong tie. Ade kata kadau lenong katap longkum kajahat ban. Pet kejahat jongi kadan ha pereng jam kani kawa. Kiwe giling red kia ken ria syarut. Oh kani kapen ken mau ya ya katuka film Titanic pitep. Ngan shumut turia la dia bangadai ka rose bat ngapiari ki ktikum ni. Tang ba ngam ne afi banyang kajinjar pleng. Imat bam dan ujak man kershan na dien. Na kata kadaw ka sa kani kawa kawan ra jingmyntoi yang kipat ba tang da kabangi supet itynnad ya kana syabar Henry ki don ki pat ki jingjiane ki activity ki bajia hapo kani kawa bat kini ki wan ra jingmyntoi shipon yang kipat ba nuksa kum ya kani kalieng bakit ya ki nang jngoh kai perthei Kani hang ne kadai ke jingking balapun ya ki breu bakin ki kun hiar sya kalieng. Katai kalieng ngathari kan khamran ladangi shongkai namar pak kadai jongka private company bat kadon ru ka restaurant hapo jongka. Katai kalieng turis hang taipat ngatharai ka khamtat banshong namar baka heb ha Bat ngam tarai kandan ke restoran hapo jongka. Lek si kadai katai mau kalieng bas. Kabara ki turis bat kabasange haki kanda kali ki station ki bedai ki jaka turist. Sisien kas ngiti ngandalit shongkai no pi da kalieng bas. Tang bapet ke jingbun ki brio. Ki brio shaniete hakapor per Tang larang balami kas ngi kila mi lot syabar. Ki shang hakane kawa. Syaki park, syaki zoo, syaki museum, syaki concert, pat kum ter. Kita yang taipat kilieng baret, ki dei jong ki pulit. Kajing don jong ki kapencingannya ki nongleit nongwan hakani kawa.
Bat ngatarai kakam kloi ro yaki ban leit na kawi kejaka sya kawi kejaka ban ya kabalait da kekali. Ha badon kam kerki. Kani kawaro kaya rap yaki nong kai pakin wan ra ya kitiar ki mata ki badon kam sya kani nongbah. Kani kalieng te imat karadut ne kara ompnyang pi. Lada ngaklem bakla. Nga itynnad ba ban pet kaya kilieng. Kam tam hakapor ba kipen pai. Sa pet mo mentakan sapai. Pet kajing drong kalieng turist. Ima ba? Ikum bakan leit tengko ya kiwe kilieng. Wow, ndadai basyong mga katay kalieng te laking bayong kakliya pi. Netip yuk sengop tenat penban ne. Dapat nang ni te ka itynnad pa. Ka ikum bakasyat. Om tang kilieng ki bakhi kum ni nilaban shem ha kani kawa. Henry ki don kilieng ro ki bane haju. Kum kani kabasange ha rod jong kani kawa. Bat ngatarai ka rem ha bansa ha kum kini ki jadi hotel. Namar kadon ha kawa Sein bat kum juru kibriyo kilaban yau Eiffel Tower namar ba udan hajan kani ka jingking pitep kadai ka bapon siya om siya kalieng ne siya ki hotel Henry siya ka restaurant oh pet kidon ki guard bat ki uniform ba itynnad ha kamat jong ka. Nga itynnad ba ya kata ka restaurant. Ka ikum kadulan nong kabarit. Hapdeng jong kani kawa. Pat kini ki jingtung ki dieng ki ba itynnad. Haw ni ulan ki don lai na south li ki restaurant. Tang ba kato kat ni naki kimpat pli. Om tang kilieng ki ba yat ya kani kawa. Nri ki bun ro ki han. Kiba hang ni klem jing perwai banya ka bam leite kim kuslai kawe ka bakampen itynnad shu ya kani ka wa pitep kadai kini ki jingkieng ken kidon kumbalai punyo teli ki jingkieng ha kani ka wa Sein kiba penyes no ya ki jaka syakaliang kadiang bat syakamon ya kini ki jingkieng lashna ha ki Rukom bat ki design baper kidon balashna tang daki mau bat kato kat ni naki kila lyngba kila dan hapdeng ka arspa bat laispa snem kato kat ni naki lashna tang dakinar bat kato kat ni pat lashna dakinar bat ki mau Tinga kermen pilaya itynnad banyo iya kani kawa Sein kabatuj lamba nongbah Paris. Bat ngamban se ban pen kot no hang ni. Bye bye. Saya sungsuk bero. Bas ngau bahawat kalian ban subscribe haga channel jonga like Terra Roots. Bye bye.